Kublai pi baro na kaliang ka duration kan Shillong i pedang sngop hai pi shakatup kubor jengi mentaga janmit shwaban paish ke kubor ki babnya ini pechwai ki mat bokong san kajing pen kubor ki kin thei ka de ka bokong san e na ka benta ban kan tiyo ka ri bat ik em lang ka salang ong ka president Murmu Keno uhe pulit berim uba em khakrang badena ka daw ka jingbam dan kam dan jam basami prathai ka kinhun le no ka batmai ha ka ni ka jila sedang uchandrayan 3 yeki kam ki jam ban wat bat ithu ka jaka ka bakham biang ban hiar ha ka slak ndo jong benai But sedang ke Lempung North East Shooting Championship ke Bashipau, hakan nombak Shillong minta resmi. Kiku bor ki babanya. Ka Presiden Jokowi India ka Draupadi Murmu ka laong baga jimpen kubor ki kinthei ka long ka bakong san e na ka bentaban kan tiyo ka ri bari ka imlang ka salang haba ajing kran ha ka jingelang asmita ka badai ka jinge kandu lang bala penlong de ka kinhun Army Wives Welfare Association hanong ba New Delhi menta ka sngi ka Presiden ka laong bahapo India kumbasan phau na ka shispa kinong shong shnong jangka kidi ki kinthei bar kumta ki doni ka benta ka bakong san e ha ka jinge lenti jongkari India shaka roi ka par Kalaong baka kanthei kala ban im ban yakun persha ban jam shakmat khlem ushin rang bar kala ru ban peni yakani shaka perthei ka President Murmu kalaong ka jingjam shakmat jangki kanthei ka dane ka binta ka bakong san e ha ka im lang ka salang bar hapo ka ri barok kawei kala pen pa ru baka long ka badan kam e ban e no e ki katu ka ni ki jingmur ki blarim bat ban pediang ban pentre kampat daki batmai Kalaban juru baga jing itu baga jing scam hala dia jeng kinthei la बनना पन क्लांच शु daga bapan trekam daga jing के बथमा बड़ी बात है इसीलिए आज देश में शायद आधा आबादी नारियां हैं आज देश इकोनॉमिकली 5th पोजीशन है हम स्वप्न देखते हैं इकोनॉमिकली नंबर 1 भारत नंबर 1 बने इसीलिए हम प्रयास कर रहे हैं Uhe pulit ubarim ubadeiru unong ai ktien joga seng BJP jongkashnat Meghalaya uba M kharkrang ulaong baka wedi kidaw baki samla kilalit ban penyesno LD bat kikin hon le no kade ga jingduna palat kilat kilenti ban yo kam yo jam barula ban rap ru ha ga jo porpan bakani kanya kamyalam satya shanu shanu ru em uba kharkrang ulong bakini ki samla kila sngudan kam ban let long le no hadien ba kila yu i kumno kila no kila yo jingerap ba jingkrshan ka sarkar hadien ba kila don kumba shipho hadu khasan snem bar kikin hon le no ulai ro rushi kat de ki pulit ka jala ba kila la ban khat no yu shilut jongki kam le no hashwa bakani kan khe khle biang sajisin hadien blay okem no dangshan yo chairman jongka kan hon National Liberation Council of Nongndong NLCN Uba kharkrang ru ulong bakat nat pulit ringkat lang baka sarkar kidi ban wat batti banya ikidaw jongka jingmi biang kikin hon le no habala kaliru balai ki samla ret bat kumju ru ki khna ret klais no akti lang bat kini kikin hon uni uhe pulit barem ulong bakum kini kikin hon ret kidang ngop ha kum kini ki khna ret kidang ngop ha ka jing sha pen bet bat barabor la jipendan kamru yaki daki breu ki bla kham he kham san ban yaki Kalau benong itu kalau anda kata kecing bumyo kami jam, marbeli nani kalau benong ba miki ba kita barung hikam seng leno, dala hadim kap katuan Porsche pogat sansnya mana kapli kalau nanti ki, penting kalau benong kumiki kun samla di semua niat nanti badai ngemyo kami jam, lesai dia nebut nirung di seng no ngapo dia pogat sansnya pada kapli kalau nanti dan bahasa sarkar. Kita ingin update bahapi. And larabi tangga ke jingtumu bujiki long tang mucu extort pisa nang ni natai temu kelas kulak kunno ni laradan de jingtumu de bakam jinga shoot ka dan kam ni ka government by police department Uchandrayan 3 ulas dang ki kam ki jamban wat ban ithu e ka jaka ka bakam biang bat kham shngan ban hiar hakasla khndo jong bnai da ka jingirap jong katiar lander hazard detection and avoidance camera Katnat ISRO mentagasngi kala palat patba ru yaki dur kidar jom ki jaka ki bakham jangai jong benai yaki blayo banshon da ka LHDAC
kala ban yarap ru ha ka ban pani thui ka jaka ka ba kham shkan ka bam don ye ki kinja maulong maute lani ki thliu ki sar ki ba he bar ki ba jliu ya ka ni ka tiar ka ba kerpang la pan mi da ka space application center ka badan hanong ba Ahmedabad ka badai ka jaka wat banya ka ba kham kong san jong ka tanat ISRO kat kum ka jing batai na kini ka tanat pe hau hau uni ulanda module ringkat urova kilala ban hiar ha ka slak ndo jog banai ha ka por kumba Henriu lala 1 minit janmiet jong ka sngi balang ar fulai tarik unailar. Yau Chandrayaan 3 apen her ha ka khat sau tarik unaitung ubade usembut jong Chandrayaan 2 mission. Da ka jing tmu ban pen i ka jing la ban bat jing kot bor ban hiar da ka jing shngan ha ka slak hndo jong banai. Kalimpung Inter Frontier Judo Cluster Competition Arhajar Pulai bala penlong da ka kenhun Sipai BSF Meghalaya Frontier kelas dang men da ka sngi hapdeng ka put ka tem ka shat ka kemen hapo ka skul ba nehu kani Kalimpung ka Yakob ka basan silenter ka ban salong nadu ka arpwai tarik haduk arp santrik unailar Arhajar Pulai kala kring ye ka jingwan ye shimentalang jeng khatwai tli ki kenhun BSF Frontier ki bala manla ka wei pa ka wei ka kenhun ki khun hitriang ban kenjo ka buram bat ka nam ha ka ni Kalimpung Yakob ka pen paw ye ka bor ka sor ki sap ki phong bat ka men sim ye trelang ba ke jing ye shania lang iwe pat hakasngi ple prada la yu ka jingdan bentalang jong DGP ka jilla Meghalaya u Dr LR Ram Bishnoi u Inspector General jong ka kenhun BSF Meghalaya Frontier Pradip Kumar bat ki he ki han bon ki wei pat ki kenhun Sipai kini ka sngi kelas dang da ka jing pen bam smai ka bapen i ki da kishin jong ka raikot jong ki nong shim benta bani shim benta ha kini Kalimpung da ka men sim ka bakhoi basuba. This is a platform where they can showcase their talents, and I'm sure out of this tournament some of the national players will emerge, and it is a legacy of the BSF. They have been organizing such tournament at various places, and they have produced many national and international players, and out of this tournament also you will find that some national players will emerge, and it will inspire the other players also. Katanat India Meteorological Department IMD kala batai lupa bakala bandon ka jingwan hap jong lap ba lapsan ha ka than chate lam ingi jong ka ri kan thop ru ya ka jila Sikkim ha kini kisan singi banwan kala ong bu ba ru bala khmi lenti ru bakala bandon ka jing hap uslap ubajur ha ka jila Himachal Pradesh Uttarakhand bat ka than chate lam sepngi jong ka jila Uttar Pradesh ha kini kisan singi bat ki bandang wan bat kumju ru ha ka phang mi ngi jong ka jila Rajasthan bat Madhya Pradesh ha ki ne ki ar ne lai sngi bansawan Kalimpung North East Zone Shooting Championship Arhajar Pulai ka bashipo bala penlong daga Shooting Association of Meghalaya haringkat ka jinga trelang barkatnat Directorate of Sports and Youth Affairs jong ka sarkar Meghalaya kelas dang menta ka sngi hapo ka indoor and outdoor shooting ranges jong ka Assam Regimental Center ha Happy Valley Shillong ar spa ar punyo ki noy siat han riu tli ki jala jong ka than chate lam ingi kari India like no no po ka jala Tripura but Sikkim kin se yakun hala ki jong ki thup yasiat ha ki ni ki news ngi ki bansawan ka kin hun bishar ka bash phongut ki khot bar ki nong pek nong khmi na ka National Rifle Association of India kin sa pek kin sa khmi bnia ya ka jing penlong ya ka ni Kalimpung ko yasiat kat kum ka kin don bala pen bet pen biang da ka National Rifle Association of India. The Department of Sport and Youth Affairs, you Sri Konrad K. Sangma, you Shakler Wajri, Minister Menteri juga Tanat Sports, kibla Kersian ini, Badu ke North Eastern Council, kibla Kersian lagi ini ka cingya pelong jungi ini ka, jia set jong North East ke Bershau, jong ke North East Bro. Ke hangi dan kuba palat aspek lai kubut kino set, untuk lang kispai. De nak Meghalaya idon kuba arpusan mut ki no siap ni kerman kini kinsa wara ki takma ki wa mo nam ka burung nam ta jela hak bladap mila ju job ki takma wat apa dengan jing don ka range de ni community ba kisam ki ban sawan shwai ka national game de se ni kerman ban yo ek la ka jong ka range bat min sala ban stay kambun shu ki no siap mentapat ngin pe je jinglong jingman ka sin beneng ha shalong Kajinglong jingman ka sinbeneng ha Shillong kalong kajing shit kalong arpusan 0.6°C per kajing kreat kalong khat pra 0.6°C kajing skam ka haw kalong prapusan na kashis pa min step but prapun rew na kashis pa janmit omshim ladan kanu kajing hap slap menta kasngi kala bandan kajing hap slap ka ba malumala hakikat tu ni ki jaka
Chwaban poi chika bakut jong katuk kubor ngini pek bang sai chisian ni kimat bakong san. Kajing pen kubor ki kin thai kadai ka bakong san na ka benta ban kan tiwi ka ri bare ka imlang ka salang ong ka President Murmu. Keno uhe pulit barim uba kharkrang badai na ka daw ka jingbam dan kam dan jam basami perthai ka kenwan le no ka thmai ha ka ni ka jila. Dang uchan rayan 3 yaki kam ki jam ban wat ban ithu ega jaka ka bakham biang ban biar ha ka slap ndau jong bunai but sedang Kalimpong North East Shooting Championship ka basipo hanong ba shilong ti parlok atu ngila poi chga bakut jong thup ko bo jong imenta ka janmit hadu bangi de shambiang bat phila shai kasngi khuble phi baro